Kanigri ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi dei meri nonganti walang. Kiman ki bakong san jang ka khubor menta ka stem. Anlang jurep ka committee ka sarkar jilai ki jaka khappo la shai ka sngi ha West Khasi Hills District hapo ka jinlam jo menteri sarkar uba Renekton lingdo tongkhar. Rai ka sarkar Assam bat Mizoram an wengno ya ki jing ujor markeliang ha ka bai dei ba ka jing kan at ka balaja ha ka arpun rutrik unai tung. Palai ka Central Board of Secondary Education ya ki sngi ban tho examen ki khna class 12 ki ba kwa ban ne kham bha shu ha ki subject ki ba ki jin. Yo jingjop ki thei la kai hockey ke India ha ka ji khun bat ka Australia menhin ka sngi ha ka quarter final. Ha shwa ba pinya sngi ka khubor ka ba pinya skum ha ban sha skor shwa ya ka ni ka jing pen bana ka badan kam. Namar ka jingdam jang ko COVID-19 ni kentu phi ki parlok nong snga baro ban amle sting rei phi de bania dai la de bat iki weiru na ka te ka jingpang ka bashir khai da ka ba bot ranti ya baro ki jing batha bala ai ki tu ki bala dap 100% snem karta shaneng ki bala dep yo ya ketika covid ka baning kong ki de bani shim sa ya ketika ka ba arkat kum ka por bala bu ya dai la de da ka ba bot iki ni ki lightly ki jing batha ki basuk ban bon phongi ki mask ya paji iwei na iwei sat bhai la ki kti ba durkhmat man la ka por kiran ki national helpline number ki ba trekam ban ai jing tip badan kam ba jingirap na ka bata ki pajba ha ka bai de ba ka covid-19 kini ki de ki national helpline number ki ba phila ban phone la radon kam not iwe ar lai khandai nyo pra not sound real but iwe not nyo san ki number ai jingirap ki ba long kerpang na ka banta ka Meghalaya ki de iwe not pra but iwe not nyo non mentapat punya sengawi ke kubur ke bapnya. Ka komiti ka bala thau dak sarkar jilla ha ka bai dei ka jingpen bet uput usam ka Assam ha ka bala klit u menteri sarkar uba Renekton lingdo tongkhar kansalit jurip la shai ka sngi ki jaka ki bahap ha West Khasi Hills District khna man sngau thu ya ka jingnong jingman ki jaka bat ya ka jing sngau jung ki brio ki ba shong basa ha ki te ki jaka. Habai kren bagi nong thok khubor minhin ka sngi Shillong uba tongkhar ula ong ba ka ni ka jingle jurip ka deiru shibinta jong ka jingshim ka sarkar MDA ya ka sinjam banya kren ba ka sarkar Assam ka bala bu sngi ban long hanong ba Guwahati ha ka ndru tarik mentau benai ula ong ba na ka ni ka jingle jurip anyo ban pha teng ya ka kai phot cha ka sarkar jilla ha ka ba an ra ru ya ka jing kren hapdeng ki menteri rang ba jong ka Meghalaya bat ka Assam ki arvili ki jilai ki badan pedeng ka jinge kan at namar uput usam kata ka Assam bat ka Mizoram kila rai ban wengno ya ki jinge ujor ki ba markeliang ha ka baide ba ka jingja ka balaja ha ka arphun rutri unai tung arhut ki menteri ka sarkar Assam ki bakan thop yu Atul Bora baru Ashok Singhal kinsal let sha nong ba Aizol na ka banta ban let ekren halor ka ni ka man ha ka santrik mentau benai ka Central Board of Secondary Education kala pelat ye ki tarik ban pelong ye ka examen na ka banta ki khna class 12 ki ba kwa ban ne kham bha shu ha ki subject ki ba ki jin ya ka examen an pelong na do ka khat ro tarik unai lar ha do ka khat san tarik unai lur ar hajar ar phuwe ha ka kerwo bala pan mi da ka CBSE lo ong ba shen an sabo ya ka jaka ban penrong kerteng ha ka website jong ka board bar ki to ki ba kwa ban tho biang ye ka examen kila ban penrong kerteng ye la de link ba ka te ka website kuman chipen kan mau biang ka CBSE kala de pan bana ya ka result class 12 ha ka live hutrik unai tung ar hajar ar phuwe kani ka khubor ka wan chipi na ka All India Radio Shillong ha India la dap IT ka covid shapalat sau punya klur ar pu ar lak ngot ki brio ha ka lengkeri tat hadu mentang ka jinyo jingkot jinginong pong covid ka long khandai punyo point lai san na ka shispa palat lai phun riu hajar ki brio kila lat nau khanyang jingpang corona menhin ka sngi haba khen kilum lang baro palat lai klur pralak san punyo hajar ngot ki brio kila yo jingkot na ka jingpang covid he India menhin ka sngi palat sau pho hajar ngot ki brio kila yo thamai o khanyang jingpang corona baga jingdan jinginong pong covid ha ka lengkeri India manta kilong sau lak khat lai hajar nyo spa khat prangut ha Meghalaya lai spa san phongot ki brio kila ngat thamai ho khanyang jingpang corona menhin ka sngi bat khalai ngut ki we pat kila khlat no namar jong ka covid-19 menhin ka sngi baro ki bala khlat no khanyang jingpang ki de ki bampat ai tika ha ka juga por san spa lai phunyangut ki nong pang covid kila yo jingkot menhin ka sngi ki barang ran mentai khanyang jingpang ha Meghalaya kilong san hajar praspa sau phulai ngut ka bakan thup
8,000 lai spa khandai ngot tang ha East Khasi Hills District. Kajingya beriu na ka klam ha Meghalaya kala kieu syaka 6,000 shi spa khandai ngot. Haka sngi ke bashipau jong ka Olympics 8,000 arhuai ke badang yat mentah Tokyo Japan ka kanhuni lekai hockey jong ki kinthai ke India kala thau history thamai da ka ba job haka quarter final haka jingya kun persha ya ke Australia ka bala bat ya ka nam ladu laisin ka India kala job ya ke Australia iwei la not bat rung sha ka jingya kun semi final ka jing job jong ki thai lekai hockey ke India kala wan shi sngi hadian baki rangi lekai hockey kala rung sha ka Olympics semi final ka badang yat mentah bat kani kala wan hadien sau khandai snem ka kanhuan jong ki kinthai ka badan ha ka kadan ka ba phra ha ka perthai ba ka jinge khun bat ka Australia kala long ka ba jwat bat ka ban pensa kan mau ya ka jing job ka jongki ka kanhuan menteri sarkar Meghalaya Dangshen kala kubur ban penthamai biang ya ka Meghalaya Forest Regulation Act MFRA ka khandai spa nyopulai ka ban ai bor shishu ik shakri sarkar ki bana ka tanar ki kam khlau Principal Chief Conservator of Forest ka Sarkar Meghalaya ba Hof Biki Lingwa wong ba namar ka jingdan jeki wei ki an ki babon lapan jem no ka bor bala pen kup haki officer jong katana ki kam khlau namar kata kinda dan bor than man bishara ki kam sni ha khlau kat kum ka juk ka bamenta wong ru ba ki jing tu wa bla ai ha ka ba pen thamaya ka MFRA ki long da ka jing thu ban yo bor ha ka ba pen storm ki nong pen khen an ki be dei bat ki khlau ki betam sa shisin biang laban pensange shwashi pore ka dorbar haboro artli ki yang dorbar thau an jongkari kata lok sabha rajya sabha minnin gasgi hadu ko por arbaji no phaisni namar ka jingbam aila jongki khot kalyang persha ki bayeng persha halar bon tli ki matre kam jongka sarkar ka bakan thopru ye ka an ke batte ka rep karyang halok sabha hadien ba kilas dang ban shong dorbar hak por khat arbaji stengsni ki khot jong kalyang persha ki bakan thop na ka seng congress TMC bat ki wei kila lector shajan ka jaka shong lamphang jong ka yeng dorbar thau an bat penjam ya ka sur jing persha hapreng jong ka jing hala la pendrung ya ka tribunals reform bill 8,000 arhuai ha ka yeng dorbar thau an lok sabha namar ka jingbam krishan jong kalyang persha presiding officer ula pensange byang shipor ya ka dorbar hadu ka por arbaji no phaisngi unanganam kalyang persha ha ka yeng dorbar thau an ka Meghalaya Dr Mukul Sangmau ong baki erang kilas dang pen klan biang iladi hari longgaru kabala sya pentriem bha kham menshwa u Dr Mukul Sangmau la kantu ya ka sarkar jela bakan shimkhia bha ya kini kaman ule tho ba kila don ki jingja ki basngosi kha ka te ka than jong ka jela u ong ba ha kani ka por ki don shibon ki reuking atyar ki bayat bala ki suloi bat ka shong ha ka sarkar ban wa de ki boj ban lap ya ki te ki kenhon ki bala pen thamai bat stang pen klan phyang yala ka kenhon kabor penya ya ke East Khasi Hills District kala penjalan shishu eka curfew corona ha kapor min miet ha barok ka ke district nadu ka artrik unailar tat hadu ba anda pen mi hukum na kumoi pan kani ka longkom shibenta banya dana ka jing sapryang jong khanyang jing pang corona ka curfew ha kapor miet kan trekam nadu ka por hinyo buji thik hadu ka por san buji men step ha ka ba amsha ban yai man yeng klem da yo jing bet na ki bor ki ba halor ladalap ikinu ki pen Kenya ka te ka hukum an pen shitom ki kat kum ka an kajing bu curfew kan trekam baro shisni haman la kasni ublai yakni ka hukum la pan mi ka district magistrate jong ka East Khasi Hills District ka surok ba SHILLONG juwai silchar kala thot ha ka jingya jong ki kali na mar jong ka jing tuwa khando ka bajur ha kulyang ka ba ha po East Giant Hills District ki pulit jong ka East Giant Hills kila pan tip ba ka jing tuwa khando ka ha ka SHILLONG kulyang kala ja ha ka por hinyo buji hinin ka step haka surok ba national highway nriu labata ikinonya kali bikin dali sumar bah haka te surok banat nya kijing ma kijing mansao katu kani ka khubor kala kut bakala wan shpi na ko All India Radio SHILLONG sngo bhaban apat manta sai ka program ka banbon